Ubabu birbor yang tamu bolong unoi kai skol kontrak jeki skol sarkar ba ubrai lam ka jingi khi jokini kini kai han kasnam ka baladap nakshan ula penyesok no LD ba kasang Voice of the People Party laban gero hangne ba kasam ka baladap ubabu birbor oleh alam ya ka jingi khi jokini ka besong klaim mengor khmat sekretariat ba ki babun ki jingi khi ki bala pelong hangne hanung ba shelong Hadin bawang semula job akan digaji ki ubabu birbor oleh pai no chaka kamriang harakasnong ga jong u. Nagaliang kaseng Voice of the People Party kala thong yu ban long kom organizing secretary jong ka Motion Road constituency. Ubabu birbor uderu ubri ubratre bah ki kamsnong kam thau ka ba menta ubat kom secretary jong ka hima nonglang leadership ka weni ki leadership ke ba he ba po ari khasi jantia. Tukine sab khania de ka jingkan ju ka por boya khi kini ka school adha daw ka penlong yang abiang hakani ka sin ka basan ban wan yang sendon hang ne hakmat ng secretariat kalong ba ngila kani ka sin ka basan ngila syong keleng ki jaka hasor silong kangi imat ba kani sarkar jongi tampatiaw pat kami osno kala don ka jing kami jing kren ka balak phat ngi hadu nyosin kata ka jing kren do kampai sinoro jadi nak kata tahu kalau penlong yang apa, kani kedai ka agitation ka ba taru yang te wat laka ta yang aro ngam nas ngowe ban ya ka ba syong aying ngajau kimat panyo i phone ki aying ka sama ka jingin jar kalau ba ngadon ka hok pendawan ka sarkar nama ka nasmutu ba ka sarkar kedai ka kemi kedai ka nongyarap ka jongi ngila jid ka yakinongi khmat sa sarkar aban pait ban yada yangi yaka hok ka jongi tan rai hadu man ka am idon